Kadto kat nengut kirang ba, ki bajulong ki noyalam barim, bat ki bahak matam Joko United Democratic Party, hadin bakila weng bat dry pelat san shieng no, na keseng na kathan riboy, hinin kesengi ka arpulai terik urim pang ar hajar ar puar, kila rai ban let ban penyas no bat keseng National People's Party. Ya kateka rai, la pensyai do uba Lawrence Nongrum, habaya keren syikilat patai kubor. Kini kinoyalam barim kilapan pauru bakin aya ka jingkershan na kabenta ka kertong jong ka National People's Party kong Magdalene S. Maulong kabansa ay reng nanong po constituency ha ka election siya kayong dorbar tawan ka jila hausnem ar hajar ar pulay. Laruban kadaw baka kong Magdalene Baroshi kata klalong kanong mikmat kum ka MDC na kuumsning constituency. Henry, klaraban penyas no iladi siya ka NPP na kabenta banlong ka kertong na kanong po constituency. Kila pelong ya ka meeting menen kila dep declare sendon ru baya ka tiket NPP na po kanong po constituency. Ngila pentikna ya ikong Magdalene S. Maulong. Adin jong kane kajing penyeso bat ka NPP na kaliang jong iki riurang ba hapo ka parti NPP. Ngikwa ban paupaj ba ya kadaw balay bangi let ban panyaso ilade siya kane ka parti kabahakmat ne kalong hadin kajing yu i jongi ya kajing tre sutom jong ka MDA government hapo kajing yalam jong isar Conrad Kongkal Sangma ngi i ba shibun ki issue ki balong pending hapo ka states na kaliang ka government but na kaliang chief minister ila persyangkat bala banweng no yakine kijing kata kadai ke bakmat kaba kalong ba hadin bangi laya perkat ba but hadin bangi layu i yaki kenrum kenram jong ka sign partai hapo ka state ka jongi ngi kumba house nem arajar arpolai ka NPP kan yo ya ka absolute majority kadai kata ka bangi angnut ba do kata but habangi krempat ya ka Riboy district ngi i bahapo kine ki santli ki constituency ngati kena ba ka NPP kan job ya ki sunset na po Riboy district tanamar kata na kaliang jongi kinong kersyan jong ki UDP ru ngila panyeso ba ka NPP da ka way ka jemur ka jing perkat bahaba ka NPP ka kan job sunset na po Riboy district ka NPP kum ka parti but ka government kan phai khmat ru sha ka Riboy district but khamtam lele kan phai khmat sha ka Nongpo constituency ka bangi ngi angnut banwan rai ka jingkela po ka them Riboy lada ngimla ban penkela ya ka donut jong ka Riboy district komno ngila ban penkela ya ki wei pat ki jaka tena kaliang jongi ngi kwa ba ngin ya tre sutom ngin penjob ya ikong Magdalene S. Maulong na ka NPP hapo Nongpo constituency but ka jingkerku na ka government ka jingkerku na ka parti NPP kan don hapo ka ka constituency but hadin bangila job ngikwa ba ka government kan paitlam yangi bat kum juru ka parti kan paitlam yangi banweng ya ki jing ka bangi kum ki nong song snong jong ka dong bat ka than ngimat hapo ka Nongpo constituency